Ubah Thomas Pasa Working President ga Khon Nyotrap National Awakening Movement ga Knam ulah kenno baka jingterwa ka Sarkar Jala Lingba Menteri Rangba Konrad Kiesangma bakan siu tulop hi no ya ki nong tray jongki lightly ki Autonomous District Council ka Jala ka Daybet tang kabut yo nong Sanhima. Habakran sikilat pathai kubor haka arpo kundai trigun nailar araja arpusan ubah Thomas Pasa ulaang baka jingtmu ka day na kabenta ban mentoy haka election MDC sya Garo Hills Autonomous District Council kaban salong House number 1. Ula kenno ru baka day ka jing persang ka Sarkar ban penyat yaki Autonomous District Council bat lada ka temu siu tulop kan muslia ya ka kamtung jam bat habakwa yarap day ban ai bet daki grant syaki council. Government kelak penpana bakal siu tulop hi ya kinok turai jong kilai tiliki edisi sinong ka state tapi lenga jongi hi ni sim bakani ka rai jong ka Sarkar ka day kata ka rai politics manyo jong ka politics hamtam ek ki election ki ba sa sisinam ki ban one stage po Garo Hills hene ka bakam kongsan pada ngi yo i kani ba kani lesi kala kan day kata ka atem ka jing persang jong state government ban control ya ka district council ka district council kat kum ka jing ai board jong ka 6 yul ka autonomous body kadika sinak terikam ke balai loy Henry lada ka state government menta kan siu ka ong ban siu salary mara kamambut ya ka kom tungkam ru kan kontrol state government ya ki promotion batu bentaru kan sa kontrol itu ka state government dikani pade lesi kan wan ka jinge ka bakrau ha ya ki nong trei badru ya ka district council hi barawe tena kalian ka jongi ngi khmil enti ba naka district council hi ki di ban riak ya ka decision jongka sa state government but nakaliang jongi ngisim ngene we ho ngi gitu ka je khi se sapo ka Garo Hills ki bam yo tulop sa ko lai benai ki ho ti ka jing sa thi ba sani ka affair te tamdi ka ju ka problem bangi face but lada ka state government ka snow sisa ba ka isnei ka council kwa ban pun scam ka council ya ka pisah ka council nakaliang jongi ka linti ka ba simple ba palai ya ka share jong ka council ka por ka bade claim na set lada kile tangum taru le se kini kita konsul bi jongi kin la ban yeng ala jongi pijan bat ka bar lada pi ong ba pin yarap pisah tengka ai be daga pisah daga grand se konsul ai ka konsul kan tegi kenya ka se ya ka tulak menta kini gimi kijing kilibi menta ka state government ko ong bakan se tulak maka kabamun ya ka salary jongi nok tre jong konsul on siu na ka pla pisah jong state government kabamun ka habdan ka budget jong ka state government kanum dan chua ka budget jong district council tikini baro ki jing kumar ki wan but ladang yong ka state government kan siu na ka budget auditing ko di bandan but lada ka ong pada ban in siu ko state government hinagin no na kata ka share jong district council kam tan jing mudi ai ka bhawi ai ka share ka district council ai ba kin pe hi daladi khnang ba konstan tang di we la new kusan stem ayat ngila pendek bensa ya ka bor balai lo jong district council but mentar di hadin new kusan stem kanum ka district council hi khamtang ni lai tilikim dei ban sha state government hak kerteng jong kata ka salary bagi dong ba kita ila ke state government bakan rung bat tukar gi kan jong ka district council oh ye kinong trai gi batrai ki yo ka pisala lesi kan dong ka jing sotonat andai gim dei pada ban ya pen pada ya ka nongrum jong ka district council kan kanang ba ka thamai ka ba pelong ya ka district council ban sendur longdur hakan ni kata beri jongi kan ne bakanang la man trai khamba kai ba jingkali go mi yang ta batang iki nong trai la jong ru kimla ban sil tulau ni i kidon kinong trai gi ble song yakhi kyong ba ka sarkar kala awang kam yakhi na bom dan pisah te haba yala di ru i kadon ka jing hiran te manta pin ong ban sil no samopi yo ko poi pada put ba ki nong trai jo diskon sul kin sa awang kam kin sa be kam bagi yo mentaru tekan ni kadang pen mensau susu pada ikin oktrei jo pada konsen tika aba kadu pada ni ki pada don ta concern ni snow ya kai ka ba ngi don habatin pej bahagi ki shop ka shop plus f ka plus f hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habatiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus f haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shet yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia
Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.